Ngathrai gadon gajing sungtu bakla. Ha ka manifesto bar gajing keren jungi beri campaign jungi rungi ong bangin weng ya ki khai ki kadrop khajana ki ba lumbe an ki ba bo be an ya kata mo te bat ni keren ru ya kata gajing lum bisa be an ha ki surok kata kata ka ba ni keren te ban ong ba kani ke jingtho jongi ha ka manifesto ba ni persya yaki kerdop lum khajana kata kadika misinterpretation ni ke jing su tho bakla ni klem ong ba yaki nu ki kerdop ki balong kat kum ka an ni persya yaki ba long persya ka an ba ki bomdan gilane ki bomlum kat kum kata ka an kata kadika jing keren ke jongi te ha ba pi ong pade ba kata ka BVP ka kular ban wenglut ta ke kerdop ban wenglut ya kita ki cinglum khajana tinggal skong ban ong no ba kata ka ke jingsu thu bakla namar ba ka VVP ka klem kular ban ong bangin don kata ka imlang ka salang ka bon nom don khajana shu namar ha ka hukum sanchar pai ba hi what how ka sanchar jing su e ban lamba ka jinglum khajana ka de ka part and parcel hi jong ka administration te habalum khajana katkum ka an katkum gi kendon kena kalian juga BBP ya kata ni kan persya na do ben kong ndai kan lu kunu balong be an ni persya ya kata kai ka pangi kum ka na kalian juga voice of people party ni sai kran ko porsha ko pol kolong ba ngin pentikna bakan ni ka jinglum bisa be an kan namdan bat ru ba kata ka jingperan kam ya kata ka pisah jong pai ba kan long ka ba don ke jing ke kle bat ka ba don ka ta ke jing ai ke jing ken ke kata ka ni ka ba ni kurar kamut ka clean politics kamut ba nginamum khajna shu ladamum khajna shu da e ni teri kampat pi ko long ba ni klem kular banong ba ladawan ka BBP ha ka bor kanam don shu kunu ga taxation ya kata nginom kulat but ni klem kular hiru bakum kata ka yamna ka salang ka pomdon shu kunu ka jinglum khajana te ngathra yang ini kadon ka confusion pedeng ka jinglum khajana but ka jinglum pisa bean ni persya ya jinglum pisa bean ni persya ya ka jing krong pisa jubor ha kilinti ki sengkin hendai nim persya ya ka jinglum khajana ka kum kalenti jongka Kawi galong kumni hakabi ade ba ta jinglum khajana jong ka KGDC ai ba ka ki uno aktin jong ka executive council un kren ya ta henry ban ong bangi gum ka voice of the people party ha bangi kren ne clean politics hende ngi danglum khajana kata te ka jing suthu bakla ka ba jubor kala banong namar ba ha ka sensha ka khada hi ka jinglum khajana ka habdan te ha bangi ong ka clean politics kabomut ben pendon kam hok ya ka pisa chong pai ba na ka benta upai ba kamut clean politics pomran khajana shu anong yu phi phenomla ahiru bandon gunu ko imla ka salang nani ka komsen sha ka ba omran khajana shu tilada don gunu ban ong ba ka BBP ka kular bandom lum khajana shu ka phai ka ta ka jing bakla ka ba bakla shi bone